Ngan ai khublei snem thymmai ïa phi ki paidbah ba ïeit jong kane ka shnong ka thaw. Nga kyrmen skhem ba ngin ïaid une u snem, hooid ngim tip kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong ngi, ngim tip kaei kaban long ïa ngi. Hynrei nga tip tang kane kawei, ba U Blei uba nga shakri, U Blei uba kum ka jaitbynriew ha kane ka jylla ka jong ngi, u long U Blei uba ïohi ïa kaba kut naduh kaba sdang. Ba ngam artatien ba haba ngi buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, ïa ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi, U Blei hi um ju ïehnoh ïa ngi. Bad nga shim ruh ïa kane ka lad bad ka kabu ban pynkynmaw ruh ïa ngi kane kawei ka jingshisha. Ha une u snem uba la dep, ha katu ka MP election kaba la dep, ka long kaei kaei ka kam kaba phylla kaba U Blei u leh ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kaba ïadei bad ka kam election. Namar ka pynkyndit ïa kiba bun kumno ba kata ka party kaba dang 3 snem ka jingïaid lynti jong ka, ka party kaba don tang saw ngut ki MLA na ki 36 tylli ki constituency kiba don hapoh ka Shillong Parliamentary Seat, ka party kabym don wat tang ki nongtrei ruh ha kiba bun ki jaka, kumno ka lah ban jop ïa ka election ha kane ka MP election kaba la dep. Kaei ka jubab kaba nga jubab ïa kiba bun ka long, namar ba kum ka party hi, naduh ba ngi sdang ïa ka, ngim shym sdang namar ba ngi thrang lane ngi angnud ïa kaban ïakhun lane ban shu ïaleh tang ka election. Hynrei kum ka party ngi mih namar balei? Haba nga sngap ïa ki jingkren jong i rangbah ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, phi kren shaphang ka jinglong jingman jong ka shnong ka jong phi, ïa ka jinghiar, ïa ka jingduna, ïa ka jingdukok ha kiba bun ki liang. Ban ngan ong ïa phi ki paidbah ba ïeit, ym dei tang ka shnong ka jong phi, hynrei ka jylla baroh kawei hi ka long kumta hi. Ka la hiar ha kiba bun ki bynta, ko ki paidbah ba ïeit. La ka long ha ka ïoh ka kot, ngi long kawei na ka jylla kaba duk tam. La ka long ha ka liang jong ka pule puthi, ngi don pyrkhat jong nga ba donkam ban leh ei, leh kumno. Bad ha kata ka jingpyrshang ban wad ïa ki daw, bad ki daw balei ba ka jylla jong ngi ka long kumne, bad ban wad ruh kano pat ka lynti kaba ngi lah ban khlieh pat ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei kaba nga shem ka long kane, ba ka daw ba jong ka jinghiar, jong ka jingnoh arsut jong ka jylla ka jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ka dei ka synshar khadar. Bad ka lynti kaba ngi lah ban pynkiew pat ruh ïa ka, ka dei hi biang da ka synshar khadar. Lane kaba ngi ong kata ka politics, kaba ka politics hi ka don, nga ong, nga ju ong, ka politics ka jingmut jong ka ka long kaba dei bad ka synshar khadar. Ka synshar khadar ka don ha ki ïing ki sem jong ngi. Ka synshar khadar ka don ha ki shnong. Ka synshar khadar ka don ha ki kam balang, ha ki shnong ki thaw bad ha ki bynta baroh, ha baroh ki ri jong ka pyrthei. Ngim lah ban lait na kata ka politics. Hynrei ka politics kaba kumno, kata ka dei ka jingkylli. Ka politics kaba kumno kaba ngi donkam? Namar lada ka politics ka long kaba jakhlia, ka politics ka long kabym khuid, ka politics kabym don ka jingkitkhlieh, ka politics kaba shu pyrkhat shimet, kata ka jait politics ka long kaba ma bad kaba wanrah ïa ka jingduh kaba khraw. Dei namar kata ka daw nga shim ïa kane ka rai ha kaba ryngkat bad i paralok ba ïeit jong nga i Bah Ardent, iba nga la ithuh ithaw la slem, iba la khot ïa nga ban rung sha kane ka jylli jong ka synshar ka hima sima naduh u snem 2010. Hynrei nga ong, em Bah Ardent, nga ngan ïaid ka lynti kum nonghikai bad kum u shakri jong U Trai. Phi ïaid ïa katu ka lynti. Ngin ïatrei ha la i jong i jong i bynta. Hynrei kaei kaba nga shem ka long ba kan nang ïaid ki sngi ki por, ha ka por ba ka jylla jong ngi kan rakhe kata ka jingdap 50 snem jong ka, kaei kaba ngi nang shem shuh shuh ka long ba kita ki khana samari ki ïathuh bad ki pynpaw shai kdar ïa ka jinghiar arsut jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ha kita ki bynta kiba pher bapher, kumba la ong da i rangbah ba pynïaid, bad kumba nga la pynsngew. Ha ki bynta kiba pher bapher ngi la hiar. Bad nga buh ïa ka jingkylli, kumno kein hadien 50 snem, ha ka jaka ba ngi nang kiew, ngi nang hiar arsut. Te na kata ka daw, da kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ngi shim ïa kane ka rai. Bad nga ong ïa i Bah Ardent, Bah Ardent, ha kane ka kynti te ngan mih shakhmat, ngan ïadon bynta bad phi. Ngan ai phi ka kti kamon, ka kti kadiang. Namar ka ngi donkam ban pynbeit ïa kane ka synshar khadar. Ngin wanrah ïa ka synshar khadar kaba katkum kata ka nongrim Blei. Namar nga sngewthuh ruh kum u shakri jong U Blei, kam long kaba suk ïa nga ban rung sha kata ka jylli kaba baroh baroh ki ong ka politics kaba jakhlia. Balei phi kwah ban rung sha kata ka jylli kaba jakhlia? Hynrei kum u shakri jong U Blei, haba nga pynshong nongrim ïa kata ka politics katkum ka nongrim Blei lane na ka ktien ka jong U Blei, nga shem ba kam dei satia kaba jakhlia. Ka synshar khadar ka dei kaba la buh beit buh ryntih da U Blei. Ka dei ka saiñdur ka jong U Blei naduh ba sdang jong ka pyrthei. Ha kaba U Blei u leh kumno, u la buh ha u briew ban peit, ban khmih, ban synshar halor ki jingpynlong ki jong U Blei baroh. Hadien ba U Blei u la dep ban thaw, ngi pule ka kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong. Hadien ba U Blei u la dep ban pynlong ïa kiei kiei baroh, u la thaw ïa u briew. Kumto, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot 26. Bad u la buh ha u briew ïa ka ban peit, ban khmih, ban synshar halor ki jingpynlong ki jong U Blei, kiba long kiba bha suda. Bad dei na kata ka daw ruh ba u Syiem David u sa ong ïa kine ki ktien, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Me la pynlong ïa u tang khyndiat kham poh ban ïa U Blei. Bad me la buh ha une u briew ban ïoh ïa ka jingsynshar halor ki kam ki kti jong me baroh. Kata ka dei kaba nga shem, kaba nga sngewthuh, ka synshar khadar ka dei ka kam kaba kyntang, kaba ngim lah ban kheiñ da u thala ïa ka. Bad haba nga tip ïa kita ki jingshisha, ka pynlong ïa nga ba ngan ïoh ïa kata ka mynsiem ban long shlur, ban rung sha kata ka jylli da kata ka jingsngewthuh kaba shai kdar, kaei ka dei ka politics. Bad shuh shuh haba nga phai sha ki jingshisha na ka nongrim Blei, shah ïa nga ba ngan kren, namar ba ngi kren ïa ka jingshisha ba U Blei hi u la buh beit buh ryntih ha u briew ka synshar khadar ka bym don ka jingñiew shiliang khmat, ka synshar khadar ka bym don kano kano ka jingleh donbor, ka synshar khadar kaba tang da ka hok, ba tang da ka hok. Kaba ngi shem kaba U Blei u kren lyngba u Moses ha ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16, ka dkhot 19, 20. Kata ka dei kaba nang pynskhem shuh shuh ba ha por ba ngi sdang ïa kane ka party, ngi ong ngin kren sha ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew tip briew tip Blei ba kum ka jaitbynriew ngim don kano kano ka jingartatien. Lada ngi phai sha U Blei, ba U Blei un ïarap bad ba U Blei un isynei ban pynkylla, ban pynbeit, ban pynbha ïa kane ka synshar khadar. Da kata ka nongrim ka jong U Blei hi don ka jingkyrmen. Te kumta da kata ka nongrim ngi sdang ïa kane ka party ka jong ngi. Ka party ruh kaba don ha ka kata ka jingijngai. Kumba la ong da ine i candidate ba ïeit jong ngi, i Bah Apkyrmen Lyngdoh Nonglait, kaba don ha ka ka jingijngai. Ka jingijngai ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur. Ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit jong ngi ha ki bynta bapher bapher. Kaba hap ban sdang shuwa na nga nyngkong. Ngan ym lah ban pyrkhat na ka bynta kiwei lada ka jingim jong nga kam beit, lada ka jingim jong nga ka dang long ka jingim kaba kynriang, lada ngam pat kylla kaba mut ha ka pyrkhat pyrdaiñ, ha ka mynsiem bad ha ka jingim hi ka jong nga. Nga donkam ban sdang ïa kiei kiei nyngkong na lade. Te kumta ngi mih shakhmat ban pynshai sha u paidbah ha katu ka jingïalap election, la ka long ha ka MLA election kaba ngi pyrshang, hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba na ki 18 ngut ki candidate ngi jop saw ngut ki candidate. Bad ha kane ka MP election kumta hi ngi leit kylleng sawdong. Kata ka rupa ka ksiar ban ai ngim don. Hynrei kaba ngi don ka long, ngi ong paidbah, peit hi ma phi. Da la jong ki khmat phi ïohi, la jong ki shkor phi ïohsngew ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla kaba ïeit jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba la hiar haduh katta katta. Phi hun mo ban shu peit? Phi hun mo ban shu sngap? Ngi te ngi mih shakhmat namar ngi kwah ban pynbeit ïa kane ka jingkynriang, ban pynim pat, ban pynbha pat, ban kylla dur ïa kane ka jinglong jingman jong ka synshar khadar, ban wanrah da kata ka nongrim Blei ha ka synshar khadar. Bad da kata ngi leit sha ka jaitbynriew kylleng sawdong. Bad ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba ha kata ka jingpyrshang ka jong ngi, da kaba ngi dem bad wad ïa ka khmat ka jong U Blei ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, bad ngi ainguh ïa U Blei ba wai ïa kata ka jingjop, ka jingjop kaba la pynkyndit ïa kiba bun, kaba la long shisha ka jingjop kaba long ha ka dur jong ka kambah kaba khraw, ka bym don mano mano ba lah ban mutdur ba ka party kaba ïaleh election khlem pisa, ka party kaba don tang saw ngut ki MLA, ka party kaba dang 3 snem ka jingïaid lynti, ka party ha kiba bun ki jaka ym pat don wat tang kita ki unit ruh. Kumno ka jop? Bad ngan ong ïa phi, nga da sngew sarong. Ka burom nga ai sha U Blei bad sha phi ki paidbah. Te na kata ka daw ha kane ka por ruh nga shim ïa kane ka kabu ban ong khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka nongrim ka jong ngi kum ka party. Bad kaba sngew ban sngew sarong ka long ba ba nga don te hapoh Delhi ruh ki ïa tip shaphang kata ka VPP. Namar balei? Ka dei ka party kaba kham phylla na ki party baroh. Namar ki tip ba ka dei ka party kaba ïaleh election khlem pisa. Kumno ka jop mo ïa uto u MP ba la jop la lai sien lynter pyrshah ïa candidate jong ka sorkar, ka bym lah ban long ha kiba bun ki jaka. Ka long kaba eh than. Hynrei nga shim ïa ka lad bad ong ïa ki, namar ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka long ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ba ka long ka jaitbynriew kaba kane ka kynti ka da phai shisha sha U Blei. Bad haba phai sha U Blei, ym don kaba eh, ym don kaba ym lah. Bad dei kata kaba la pynlah ruh ïa nga kumto, nga ïohi, nga ngeit phi ïohi ba nga la pynïeng ruh kumto hapoh kato ka dorbar thaw aiñ jong ka Delhi ba hooid nga long marwei. Hynrei ha kajuh ka por nga tip ba uta uba nga shakri u don ha khmat jong nga, bad une u paidbah kiba long ma phi, kiba don ha shadien jong nga, kiba kyrshan ïa nga, ba nga ïeng hangto nga don ïa kata ka jingkitkhlieh ba ngan kren ïa ki nongrim, ba ngan kren ïa kita ki issue jong ka jaitbynriew ka jong ngi, jong ka jylla ka jong ngi. Bad kaba sngew ban ainguh ïa phi ki paidbah ba dei ma phi kiba pynïoh ïa nga ïa kata ka mynsiem ba ngan long shlur ban kren ïa ka jingshisha. Bad sa shisien nga sngew ban ong khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan ka jong phi, naduh ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ki tymmen, ki san, kiba ha kane ka MP election ki ong ym pat ju don MP election kaba kum kane, kaba mynshuwa ym pat da tip, ym ju sngewthuh ta ka MP election, ym ju da salia hi ruh wat ban leit ban thep ïa ka vote. Hynrei ha kane ka kynti ki da ïa mih paidbah. Ïa mih balei? Ym dei eh namar ba shongshit ïa uta u Prah. Hynrei ki mih namar balei? Ba ki sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingpynthymmai, ngi donkam ïa ka jingkylla ha ka liang jong ka synshar khadar. Te kumta paidbah, ka wan ruh kane ka por sa shisien shah ïa nga da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa phi ban ong khublei shibun. Te kawei pat ruh ka daw kaba ngi pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka por ka long ba ngi don mynta sa kane ka MDC election na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat shathie shapoh District Council. kaba ngi ong ka KHADC, bad kumjuh ruh shatei shapoh JHADC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Nga kwah ba ngin sngewthuh paidbah ba ïeit, balei ba ngi don ïa kane ka District Council? Phi, ka District Council kaba don ha kane ka jylla jong ngi, kaba long shi bynta jong katu ka Sixth Schedule, mo, ka dei kaba la buh kyrpang da ka sorkar India na ka bynta jong ngi ki rit paid ban ïeng ban ïada, la ka long ka hok longtrai ha ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej bad kane ka khyndew ka shyiap, ka khlaw ka bthap, ki tyllong um, ka khaii pateng. Ngi donkam ïa kata ka bor, ngi donkam namar ngi long kiba rit paid. Ngi kham pher na kiwei kiwei ki kynhun jaitbynriew kiba don sha kawei pat ki bynta jong ka ri India. Ngi long kiba tang shi trok. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don ki riew rangbah, ki riew shemphang kiba i jngai ïa kane ka jaitbynriew. Reverend JJM Nichols Roy i ïeng ban ïasaid ban ong ba ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba ngi donkam ban ïada. Bad kumta lyngba katu ka Sixth Schedule ka la ïada ïa ngi, bad ngi long kumne kumba ngi long dei namar kine ki riew rangbah, ki riew shemphang, ki riew kiba U Blei u ai ki ka jingstad ban ïoh ïa ka jingshemphang, ban ïohi ïa kaei kaei kaba sha ki 50, ki 60, ki 70, ki 80 snem ter ter. Te hynrei kaei kaba jia ïa ngi katba nang ïaid ki sngi ki por, ngi i ïa kata ka District Council ka jong ngi kaba synjor haduh katta katta, ha kaba ngi phai sha ka liang jong ka khyndew ka shyiap. Haduh katno ngi la duh ïa ka, kat nang ïaid na kawei ka snem sha kawei ka snem, ngi i ba la nang shah khñiot, la nang shah khñiot kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Lada ngi duh ïa ka khyndew ka shyiap, ko ki paidbah ba ïeit, shano ka lawei jong kine ki khun ki kti jong ngi? Namar ngi la dang bun ha ka jingbun paid. 2011 census, ngi don kumba 29 lak ki paid nongshong shnong ha kane ka jylla jong ngi. Mynta ngi don ym duna ïa ka 35 lak. Te lada ngi duh noh ïa ki khyndew, shano kein ngin poi? Mano ban ïeng ban ïada ïa kaba kum kata? Kata ka dei kane ka District Council ka don ka bynta kaba khraw ha kaban ïeng ban ïada ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap. Ka District Council ka don ka bynta kaba khraw ban pynneh ïa ka riti dustur ka jong ngi. Lada ngi la duh noh ïa kita, shano ngin poi? Uei shuh ban ithuh ïa ngi? Kata ka dei kawei ka kamram. Nangta ban pynneh ïa ki khlaw ki btap ki jong ngi. Ngan ong ïa phi, i sangsot, ngi leit shapoh Jaintia Hills, hangtei kum shi kitu ki area jong ka Lumshnong, katno shuh ki khlaw ngi la duh. Bad haba duh ki khlaw, ngi duh ïa ki tyllong um. Haba duh ki tyllong um, ka ktah ïa ka rep ka riang. Bad ngan ong ïa phi, ngam ju sngewtynnat ban ïohi, nga ju ong haba nga i kine ki bilor um hapoh plastik. Kane ka dei ka dak, ki dak ki shin kaba ngi hap ban kyndit bynriew. Balei ba ngi hap ban dih um na ki bilor plastik? Sha Delhi haba nga leit, phi, shapoh kitu ki hotel hapoh Delhi, ki hotel kiba heh, kim ju, phin ym ïohi bilor plastik hapoh ki hotel kiba heh. Balei? Namar la shem ba ki bilor plastik, ki um ha ki bilor plastik, ki long kiba ma, kiba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah jong u briew. Na kata ka daw, haba nga i ïa kine ki bilor plastik, nga buh ïa ka jingkylli, balei ba ngi hap ban dih um ha u bilor plastik? Ka daw ka long, namar ba ngi la duh ïa ki um bam um dih kiba kordor, kiba la don naduh hyndai hynthai. Hynrei mynta ngi la sdang duh. Bad haba ngi duh, nangno pat ngin ïoh? Namar phi la pynkhih hi ïa kaei kaba U Blei u la buh, ka long kaba ma ba ngin ïoh biang. U Blei u buh namar u tip ïa ka jingdonkam. Hynrei haba ngi don ïa kine ki bor ki bym don ïa ka jingijngai, na ka burom, ki don kiba mynshuwa ïeng election na kawei ka party, na la jop ïa ka election, ki la leit sa shawei pat ka party. Ym ithuh ithaw shuh. Ka kulmar lut. La ban ong ha kaba kut ka long tang kumno ban ïathaw ïa ka EC, tang kumno ban ïoh shuki, katba ïa kita ki paidbah kiba ngi ju ong ba u paidbah hi ha ka synshar paidbah dei ma ki kiba long ki kynrad. Nga hangne nga ïeng ha khmat jong phi kum uta u MP uba phi la jied. Nga long tang u shakri jong phi ki paidbah. Phi phi long ki kynrad. Lada phi phim shym la kyrshan ïa nga, a shano ngan poi? Phin ym ithuh hi ruh ïa nga, nga ngan ym ithuh ïa phi, hynrei da ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga, phi ai lad ïa nga ba ngan shim ïa kane ka, mo, ïa ka lyngkor ban shakri ïa phi. Phi long ma phi ki kynrad. Bad ka kamram ka jong nga ka long ba ngan shakri hok bad ban leh hok. Bad haba nga don kumto hapoh ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India, ba ngan ïeng ban ïasaid ban ïakren na ka bynta ka bha ka miat jong phi ki kynrad. Bad ka la long kumta ruh ïa ki saw ngut ki MLA haba ki ïeng hangtei hapoh Assembly. Naduh ba ka mih ka VPP nga ngeit phin ïa mynjur bad nga. Ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingsngewshngaiñ. Dei ne ym dei paidbah? Dei ne ym dei? Naduh ba mih ka VPP, paidbah u sdang ban sngewthuh. Katno ngi long, ngi donkam ban don ki nongmihkhmat, kita ki shakri jong u paidbah, ki ban kit ïa bah, ki ban don ka jingkitkhlieh, ki ban shim shisha ïa kata ka jingkitkhlieh ban ïeng ban ïakren ïa kita ki mat kiba ktah jur ïa ka jaitbynriew. Nga ngeit ym don ban klet kaei kaba u President jong ngi u la leh ha ka sien banyngkong jong ka dorbar thaw aiñ, ha ka por ba uto u Lat phi kynmaw ba u kren da ka Hindi. Bah Ardent i ong kumno, i ïeng, i ong ha kane ka dorbar thaw aiñ ngim lah ban pdiang ïa ka ktien Hindi. Bad kaei kaba jia, ki bun ki jaka jong ka ri India ki ong ym pat don lah ban ong kum uto u briew u ban ïeng pyrshah ban ong mem lah ban kren ïa ka ktien kaba ngim sngewthuh. Namar nga hangne ruh lada nga kren da ka ktien Hindi lehse ban phim sngewthuh, don jingmut ban ïakren, mo, myntoi ban ïakren. Kata ka dei ka party VPP kaban ïeng ban ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew. Saw ngut ki MLA, Bah Ardent, i Bah Adelbert, i Bah Bright, i Bah Heaving. Mo, i Bah Heaving i dei ba kham jem ka ktien, hynrei haba ïeng ban buh jingkylli, kito ki myntri teng teng ki ong ai por ïa ngi ban jubab. Namar balei? I kylli ïa kiei kiei kiba donkam, kiban long ka jingmyntoi, kiban long ka jingkyrkhu ïa u paidbah nongshong shnong. Ym dei tang ïa ka constituency jong ngi, hynrei ïa baroh, ïa ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei ki nongïalam jong ka VPP. Bad ha kaba ki nongkyrshan lane nangta ki saw tylli ki constituency ki da sngew sarong ïa la ki jong ki MLA, ki MLA jong ka VPP, ka Shillong North, ka Nongkrem, ka Mawlai, kane ka Mawryngkneng, ki da sngew sarong ba ki nongmihkhmat jong ki ki long kat ki nongmihkhmat. Ha kaba ki paidbah na kiwei ki constituency ki wan sha ki, ki ong sngewbha seh Bah Ardent ne Bah Adelbert, Bah Bright ne Bah Heaving, pynkren seh ïa kine ki issue kaba ngi ïakynduh. Kata ka dei ki nongmihkhmat jong ka VPP. Namar ngi mih da kata ka jingsngewthuh ba ha ka synshar paidbah, ka bor ka shong ha u paidbah, u paidbah uba jied ban ïeng ban ïasaid na ka bynta jong u. Bad kumta ngi ïeng. Bad kaba sngewtynnat ka long ba haba nga long MP ruh nga ngeit kumba ki briew kiba don ha ka ïa ka jingkitkhlieh. Sa kaei pat paidbah ngin dang kwah. Te kumta ha kane ka por, ha kaba ïadei bad kane ka MDC election ruh, ngi la pynïeng ïa une u candidate, i Bah Epkyrmen Lyngdoh Nonglait, nangne napoh ka constituency jong phi. Bad ngi sngewkmen shikatdei ba mih kum kine ki rangbah, ki samla rangbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Ba nga ngeit skhem ko ki paidbah, ngi wan da kata ka mynsiem jong ka jingsngewrit ban kyrpad ïa phi ba phin ïai bteng ïa ka jingkyrshan ïa kane ka party. Ai lad ïa ngi ko ki paidbah ba ïeit. Phi la ïohi lyngba kine ki snem baroh ba la leit noh, phi la ai lad ïa kawei ka party hadien kawei, la ka long ka Congress ne ka NPP ne ka UDP ne ka HSPDP. Phi la ïohi kaei kaba la jia. Ngam donkam, namar kam dei ïa nga ba ngan bishar ïano ïano. Phi long ki paidbah kiba stad. Bad phi la pynpaw ïa kata ka jingstad ka jong phi ha kaba phi jied ha kane ka kynti ka MP election ïa u kyrtong jong ka VPP uba ïeng ha khmat jong phi. Phi la jied namar balei? Phi jied ïa ka lawei, phi jied ïa ka lashai lashisngi, namar phi peit, nga ngeit, ïa ki khun ki kti ki jong phi ban pynthikna ïa ka lawei kaba shngaiñ jong kine ki hep ki barit kiba dang shaniah ha nga bad ha phi. Bad ïa ka lad kein ban synshar ïa ka District Council, ban pynbeit ïa ki jingkhynriang, ban tei ïa kiba la jot bad kiba la pla, ban rah pat ïa ka nam bad ïa ka burom jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi bad ka jaitbynriew jong ngi. Ba sa shisien, sa shisien pat ba ngin ïohi kein ka jingkyrmen lyngba ka synshar khadar kaba beit, kaba khuid, kaba don ka jingkitkhlieh hangtei ha District Council. Namar na District Council ka hiar sha ki hima, sha ki dorbar, sha ki dong bad shaduh ki rympei ïing ki jong ngi. Nga ïa ba dkoh nangtei ka kpa lut ïa baroh. Kata ka long ka jingshisha ha kaba ki kam pynroi teng teng ki long ki noh shiliang. Namar balei? Ba dkoh naduh nangtei. Te ngi kwah kein ban pynbeit. Ba la leit ïa kata hi phi mo, kum u paidbah u angnud mo. Ynda dei na phi angnud mo ban ïoh ïa kata ka synshar khadar kaba khuid, kaba hok, kaba beit, kaba ryntih, kaba khlem ïoh shiliang khmat, kaban don ka jingleh donbor bad kumta ter ter. Te paidbah ba ïeit, khot ïa ngi kane ka por nga kyrpad ïa phi kiba don hangne ba phin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa i Bah Epkyrmen Lyngdoh Nonglait, candidate uba ka party ka la jied na kane ka constituency kaba ïeit ka jong phi. Kaba ngi sngewthuh ruh ka dei kawei na ki constituency kaba sahdien. Haba nga leit, kane dei ka sien se kaba katba nga lah ban kynmaw kaba tang ne kaba hynriew ba nga wan sha kane ka constituency jong phi. Nga la pyrshang hi ban rung hi kiba bun ki jaka ban nga ïohi shisha, namar nga shim ïa ka jingkitkhlieh ruh ban peit ban khmih ïa ki constituency kiba don hapoh jong kane ka Shillong Parliamentary seat. Bad kane ka dei kawei na ki constituency kaba duna kaba dkoh ha kiba bun ki bynta. Te ba nga ngeit skhem ka jingkyrshan jong phi ïa ka VPP lyngba i Bah Epkyrmen ha kane ka MDC election ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa nga kum u MP ba ngi lah ïa ka ban ïatreilang bad u candidate uba na ka party uba nga kyrmen ba un long u candidate, un long u MDC jong ka Jirang constituency. Tang ba ka jinglong MDC jong u ka shong ha phi ki paidbah ki ban kyrshan. Namar baroh ka shong ha phi ki paidbah. Lada phi bit ban ai ka jingkyrshan, ai lad ïa ngi bad sa bishar kein ngi biang ne ngim biang. Namar lada ym pat mad, kumno phin tip ka bang ne ka thiang ne mo, ka jaw ne ka bang, ka kumta ter ter. Ka ai lad ïa ngi paidbah ba ïeit. Da ka mynsiem ba sngewrit nga kyrpad ïa phi ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party da kaba kyrshan ïa une u candidate jong ngi ha kane ka MDC election. Bad khatduh shuwa ba ngan shong, nga kyrpad ïa phi paidbah ba ïeit, kumba phi la buh ha ki jingduwai ha kane ka election MP kaba dang shu dep. Nga ong ïa phi, nga ju kren, nga ju kyntu. Ngi dang donkam ban pynskhem ïa ki jingduwai ki jong ngi, ban ïai duwai, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Namar hooid ngi long tang ki briew, ngi don shibun ki jingduna. Hynrei haba ngi buh ha ki jingduwai, ngin ym bakla. U Blei un ïarap, U Blei un kyrshan ïa kane ka jingpyrshang ka jong ngi kum ka party. Kaba kumba ong, kaba kata ka rupa ka ksiar ngim don ïa ka ban ai. Hynrei kaei kaba ngi don ka long kata ka mynsiem ba ngin shakri hok bad ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram kum ki shakri ki jong phi ki kynrad. Kynmaw na ka bynta jong ngi ka jingduwai. Kumba ngi ruh ngi ïasaid ha khmat jong U Blei, ngi ong, A Blei, ngi donkam ïa ka jingpynthymmai te A Blei ïa kane ka synshar khadar ka ri ka jong ngi kaba donkam kyrkieh. Namar ngi la ñiah ban peit A Blei ïa kane ka synshar khadar jong ka jingbymhok, ka jingleh shiliang khmat, ka jingleh donbor, kaba haduh katta katta, kaba ktah ïa ka lawei jong kine ki khun kiba rit ki jong ngi. A lada ngim leh ei ei mynta, lano pat ko ki paidbah? Lada ym dei ma nga ma phi kiba don ïa kata ka bor ban rai ïa ka lashai ka lashisngi na ka bynta jong ki, mano pat? Te tang kine ki kyntien ko ki paidbah, Nga ïeng ha kane ka por sa shisien ban ai khublei ïa phi ki paidbah baroh kiba wan ïa ka ban sngap ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi. Kiba nga ju ong, ka dei ka por ïa ngi, ym dei shuh ka por ba ngin ïa beiñ ïano ïano. To ka dei ka kam khynnah, ka dei ka kam, ka kam synshar khadar, ka dei ka kam rangbah, ka kam kaba kyntang. Te balei ngin ïa kawang ktieh ïano ïano, ka long kam khynnah. Dei ne ym dei ne? Ka dei ka kam khynnah khynnah. Kum ka party kaba don ka nongrim kaba skhem, ngi shu wanrah ha phi kine ki nongrim jong ka party, tang ba ngi ïeh ha phi ki paidbah. Te khublei shibun sa shisien. Te kumne shuwa ba ngin sa mih noh, kumba ngi ju leh sha kiwei kiwei ki jaka, ngi khot ngi ïawer ïa ki paidbah ba ïeit ba ngin mih na ka jaka kaba phi ïashong, ban ïeng, ban wan shane shakhmat tang kum ka dak ïa ka ban pyni ïa kata ka mynsiem ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, ban ai ka jingkyrshan ïa u Prah ha kane ka MDC election ruh kaban wan. Te kumta paidbah ba ïeit, ha kane ka por, shuwa ba i rangbah ngeit i to mo ban pyndep, ban ai ka jingkren, ban ai ka vote of thanks. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba ïeit, shuwa ba ngin ïa phah na kane ka jingïalang, to ngin ïeng lang ha kane ka por bad ngin ïa wan shane shakhmat. Ngan ym pynbor la shai ka la shisngi jong kine ki hep ki barit. To ngin ïa pyrkhat shuh ïa ka mynta, ïa ka ïa lade shimet. Hynrei to ngin ïeng ban shim ïa ka rai rangbah na ka bynta ban pynthikna ba ka lawei jong kine ki khun ki kti ki jong ngi kin ym mad kumba mad mynta la phi, ba ngi ud, ngi la ñiar, ngi la thait, ngi la jlep. Mo kumne don uwei rangbah ba ong, 35 snem nga la don bynta ka politics, nga la isih ïa ka politics. Namar balei? Namar ka politics kaba la mad ki snem baroh la leit noh. Kam dei ka politics kaba katkum ka nongrim Blei. Ngi wanrah biang ïa ka nongrim Blei ha ka synshar khadar, bad kaban long ka jingkyrkhu, kaban long ka jingshngaiñ ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. A mano bym kwah? Nga ïeng hangne, nga kwah dik dik ïa kata, bad phi ruh nga ngeit ka long kumta. Ïa kane ka por ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong u Prah kum ka dak ban ong ba nangne shakhmat, long katba long, jia katba jia, la kiwei ki ar ki wan ban pynthame da kane da katai, em. Ngan ïeng skhem ha ka nongrim, ka nongrim kaba thrang bad kaba angnud, ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa ka ri kaba ïeit jong ngi, ïa ka jaitbynriew, bad ban ai ka jingshngaiñ ïa kine ki hep ki barit kiba ka jingkitkhlieh ka dei ha nga bad ha ngi. Ngin ïa pyrta ïa ka shap ka jong u Prah lai sien lai wat, bad nangta i ngi pastor i ban sa ai ngi ïa kata ka jingkren khatduh. Ïa kane ka por ngi rah ki kti ki jong ngi, mo, kum ka dak ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, ba nga khot ruh ïa phi sngewbha, mih nangne, ïalap lang sha kiwei, ïawer lang ïa kiwei ïa kane ka jingïaid lynti kaba thymmai. Ngi ïehnoh ïa ka lynti kaba rim, ngi ïaid ïa ka lynti kaba thymmai, kaba don ha ka ka jingkyrmen jong ka lawei kaba shisngi kaba shngaiñ ïa ki. Ngin ïa pyrta ïa ka shap jong u Prah, mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Biang. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Blei un kyrkhu ïa ngi, Blei un ïalam ïa ngi ba ngin ïaid nangne shakhmat da ka nongrim Blei ha ka jingim ruh shimet shimet. Khublei shibun.